nongshong MDC jong ka Congress na Mawkyrwat Constituency u Bah Medal Singh Lyngdoh, haba ai jingkren halor ka jingïalang kit bad kit rwiang jong ka Mawkyrwat Block Congress Committee, kaba la long ha Dorbar Hall Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, u la ong ba ka jingjop ha kano kano ka election kam dei tang kata ka jinglah ban pyni ïa ka jingbun paid ha ka jingïalang bapher bapher, hynrei ka shong ha ka jinglah ban treikam ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ki shnong ki thaw kiba hap hapoh jong ka constituency. U pynpaw ba u ngeit skhem ba da ka jingtrei shitom ma u kum u kyrtong ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki nongïalam jong ka seng, kumjuh ruh ki paidbah jong ka dong bad ka thaiñ Mawkyrwat Constituency kin lah ban poi ha ka thong bad ka jingjop jong u ka dei ka jingjop jong ki paidbah baroh kiba hap hapoh ka Mawkyrwat Constituency. Shitom tang jong nga, kum ki ruh rangbah ki la pynpaw mynta ba nangne shakhmat ngi dei ban trei shitom. Bad ym tang jong candidate, ym tang jong ki president lane ki secretary jong ka party, hynrei khamtam na ka liang jong phi ki paidbah. To ngin ïa mih nangne, ngin ïa mih ryngkat bad ka jingkyrmen, ngin ïa mih ryngkat bad ka jingsngewskhem. Ngi la sngew na ka liang ki ruh rangbah ki la pynshai kiba bun ki mynta. Ngi na ka liang jong nga kum ba la ai ka jingthah na ka liang jong uwei u rangbah ba la kren shaphang, ngim dei ban kynnoh ban kynthoh ïano ïano bad ïa kino kino ki party. Ai ngin kren beit ïa ka nongrim kaba ngi don hangta. Mar ngi sngewthuh ba ka jingkynnoh ka jingkynthoh iwei teng teng ka wanrah ban ïa ka jingbabe ha lade. Mar ngi sa tip bad ngi ngeit skhem ba uwei u kti u kdew ïa kiwei, hynrei saw tylli u kdew ïa lade. Te ngim dei ban kdew than ïa kata. Bad na ka liang jong nga ruh nga la ïohsngew ba ka jingïakren sharum shaneng ha ba ïadei bad kiwei ki party, hynrei nga shu ïohsngew bad ngam kwah ban ïohsngew. Hynrei ai ba nangne shakhmat ngin ïakren bad ïa kiei ka nongrim ba ngi don. Bad nga sngew ban kyrpad ïa phi kum ki paidbah ba ïeit ha kum kane ka por. Ba na ka liang jong nga ha ka jingshisha ba haba ïadei bad kane ka MDC election ba don ka jingpyrkhat ba ngan ym ïaid shakhmat. Nga la ïakren bad ki rangbah ba nga ong ban ai lad shuwa kiwei pat. Hynrei kaba khadduh na ka liang ki rangbah ki la tynrong biang ïa nga shisien kumno ba ngan shim ïa kane ka bynta namar kane ka MDC election. Te nga da sngewkhia haduh katta katta. Mar ngi sngewthuh bad phi sngewthuh ruh ba ban ïaleh ïa ka election kam dei kaba suk. Bad kam dei kaba jem, ka dei kaba eh haduh katta katta ban ïadei bad paidbah. Hynrei na ka liang jong nga nga la don ka mynsiem ban shakri na ka bynta paidbah. Nga la kut jingmut bad nga la rai ba ka 13 tarik ka dei ka sngi, ka dei ka last date ïa kaba ngi ïoh ban shim ïa ka form namar ban apply ïa ka ticket. Nga rai ïa ka 13 tarik namar nga sngewthuh ba lehse ong ba lada don mano mano kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka MDC election ngan ai lad. Hynrei kaba khadduh ngi i bym don mano mano. Te nga kum uta uwei u rangbah ba don ka jingkitkhlieh namar ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, naduh ka sien kaba nyngkong kaba nga la ïaleh ïa ka election ha kane ka MLA kaba la dep. Nga don ka jingkitkhlieh ha kane ka MDC election kumjuh. Bad nga la ïaid shakhmat bad nga la pyntip ba na ka liang jong nga ngan ïaid shakhmat haba ïadei bad kane ka MDC election. Te hynrei nga sngewbha ban kyrpad ïa phi, tang ba nga sngewthuh tang na lade tang marwei ngam lah ban ïaid shakhmat bad ban trei ban pynkhlaiñ ïa ka party. Nga donkam ïa ka jingïarap ka jong phi, nga donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi, bad nga donkam ïa ka jingïatreilang ryngkat ryngkat. Bad nangne shakhmat kumba la ong phi ba ka dei ka meeting khamtam ka dei ka meeting kaba donkam ïa ngi haduh katta katta. Kumno ba ngin ïa jingmut, bad kumno ba ngin ïa thiah, bad kumno ba ngin ïoh ban ïa ai jingmut, ba ngin ïoh ban pynïaid shakhmat, ba ngin nang pynkhlaiñ ïa kane ka party jong ngi ha kane ka Mawkyrwat constituency. Khnang ba kan wanrah ïa ngi ïa ka jingjop kaba dang duna. Te nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ko ki paidbah sa shisien pat. Kum ha kane ka por, mar bun kine ki riew rangbah ki longkmie kiba la phone ïa nga. Ki ong ba, Bah Dengpep, Bah Dongsuh, wat la ngim lah ban poi lang ha kane ka meeting jong kane ka sngi kaba mynta. Hynrei ngi don ryngkat bad phi, ngi don ki kam kiba ngim lah ban kiar, ngi don ki kam kiba ngi hap ban leit, ki bym lah ban kiar. Te Bah Dongsuh, wat la ngim poi ba kane, hynrei ngin ïai don ryngkat bad phi, ngin ïai trei shitom ryngkat bad phi. Te nga sngewbha ban ong ha khmat jong phi kane ka por ba wat nym ïaduh jingkyrmen lehse ngi don tang katne ma kane, hynrei ïa ngin ïa ïaid shakhmat, ngin leit ha la ki jong ki jong ki shnong ki thaw. Kumba la bthah na ki leit ki riew rangbah shakhmat. Ngin leit ha ki jaka kaba phi wan, ha ki longïing longsem, ha ki bahaïing hasem, ngin pynsngewthuh, ngin ong to ngin ïa trei shitom na bynta kane ka MDC election. Bad na ka liang jong nga ruh nga don ka jingsngewskhem bad ka jingsngewkmen naduh ba nga la rung ha kane ka party Congress. Namar nga i ba ka dei tang kane ka party kaba don sha ka jingkyrmen na bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh ba ngi i ruh ba ha kane ka ri ka jong ngi, ym tang ha ka state jong ngi, wat hapoh central ruh ngi la i ba ka party kaba lah ban ïaleh pyrshah bad ka party kaba lah don mynta ka leh pyrshah ruh ka dang dei tang ka party Congress. Ym pat don mano mano. Ba ngi ngeit skhem, ngi la ïohsngew kumba uwei u rangbah la kren mynne ba ngi don ka jingkyrmen ba ka party Congress ha kawei ka sngi, ha kawei ka por kan sa wan biang ha ka bor. Te nga sngew ban ong ïa phi ba phim dei ban ïaduh jingkyrmen. To ngin long kiba ïaishah. Namar teng teng ha ka jinglong briew jong ngi teng teng ngim lah shah, ngi shu i ba ka jingshongshit jong kiwei kiwei ki party ki ong nangta, ngi leit nangta. Ngim don kata ka mynsiem ka jingïaishah, ngim long kata ki briew kiba long patient ne to. Ngin long kata ki briew kiba ïaishah khnang ba ha kawei ka sngi ba lehse lyngba ka jingïaishah ka jong ngi ngin lah ban ïohi sha ïa ka jingkyrmen bad ngin sa ïoh bat ïa ka shisien ïa ka bor. Don na pdeng jong kiwei kiwei ki party kiba la pynpaw la ki jong ki jong ki nongrim, la ki jong ki jong ki ïa ki jong ki. Hynrei na ka liang ka jong ngi nga ong to ba ngin ym pynsngew, ngin ym pynsngap ïa kiwei kiwei pat. Ngin ïaid beit ïa la ka jong ka lynti kumno ba ngin phai beit shakhmat, kumno ba ngin lah ban pynskhem ban pynkhlaiñ biang ïa kane ka group ka jong ngi, kane ka party ka jong ngi. Bad na ka liang jong ki nang shitom tang jong nga kum ki rangbah ka pynpaw mynta ba nangne shakhmat ïa ki myntri shitom. Bad ym tang jong candidate, ym tang jong ki president lane ki secretary jong ka party, hynrei khamtam na ka liang jong phi ki paidbah. To ngin ïa mih nangne, ngin ïa mih ryngkat bad ka jingkyrmen, ngin ïa mih ryngkat bad ka jingsngewskhem. Ki la sngew na ka liang ki rangbah ki la pynshai kiba bun ki mynta. Ne na ka liang jong nga kumba la ai ka jingthah na ka liang jong uwei u rangbah ba la kren shakhmat, ong ngim dei ban kynnoh ban kynthoh ïano ïano bad ïa kino kino ki party. Ai ngin kren beit ka nongrim kaba ngi don hangta. Namar ngi sngewthuh ba ka jingkynnoh ka jingkynthoh kiwei teng teng ka wanrah ban ïa ka jingbabe ha lade. Namar ngi sa tip bad ngi ngeit skhem ba uwei u kti u kdew kiwei, hynrei saw tylli u kdew ïa lade. Te ngim dei ban kdew than ïa kata. Bad na ka liang jong nga nga la ïohsngew ba ka jingïakren sha rum shaneng ha ba ïadei bad kiwei ki party, hynrei nga shu ïohsngew bad ngam kwah ïa ïohsngew. Hynrei ai ba nangne shakhmat ngin ïakren bad ïa kaei ka nongrim ba ngi don. Bad nga sngew ban kyrpad ïa phi kum ki paidbah ba ïeit ha kum kane ka por. Bad na ka liang jong nga ha ka jingshisha ba haba ïadei bad kane ka MDC election ba don ka jingpyrkhat ba ngan ym ïaid shakhmat. Nga la ïakren bad ki rangbah ba nga ong ban ailad shuwa kiwei pat. Hynrei kaba khadduh na ka liang ki rangbah ki la tynrong biang nga shisien kumno ba ngan shim ïa kane ka bynta nangta kane ka MDC election. Te nga da sngewkhia haduh katta katta. Namar ngi sngewthuh bad phi sngewthuh ruh ba ban ïaleh ïa ka election kam dei kaba suk bad kam dei kaba jem, ka dei kaba eh haduh katta katta ban ïadei bad paidbah. Hynrei na ka liang jong nga nga la don ka mynsiem ban shakri na ka paidbah. Nga la kut jingmut bad nga la rai ba ka 13 tarik ka dei ka sngi, ka dei ka last date ïa kaba ngi ïoh ban shim ïa ka form namar ban apply ïa ka ticket. Nga rai ïa ka 13 tarik namar nga sngewthuh ba lehse nga ong ba lada don mano mano kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka MDC election ngan ailad. Hynrei kaba khadduh ngi bym don mano mano. Te nga kum uta uwei u rangbah ba don ka jingkitkhlieh namar ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, naduh ka sien kaba nyngkong kaba nga la ïaleh ïa ka election ha kane ka MLA kaba la dep. Nga don ka jingkitkhlieh ha kane ka MDC election kumjuh. Bad nga la ïaid shakhmat bad nga la pyntip ba na ka liang jong nga ngan ïaid shakhmat haba ïadei bad kane ka MDC election. Te hynrei nga sngewbha ban kyrpad ïa phi, te ma nga sngewthuh tang la lade tang marwei ngam lah ban ïaid shakhmat bad ban trei ban pynkhlaiñ ïa ka party. Nga donkam ïa ka jingïarap ka jong phi, nga donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi, bad ngi donkam ka jingïatreilang ryngkat ryngkat. Bad nangne shakhmat kumba la ong phi ba ka dei ka meeting khamtam, ka dei ka meeting kaba donkam ïa ngi haduh katta katta. Kumno ba ngin ïa jingmut, bad kumno ba ngin ïa, bad kumno ba ngin ïoh ban ïa ai jingmut, ba ngin ïoh ban pynïaid shakhmat, ba ngin nang pynkhlaiñ ïa kane ka party jong ngi ha kane ka Mawkyrwat constituency. Khnang ba kan wanrah ïa ngi ïa ka jingjop kaba don don. Te nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ko ki paidbah sa shisien pat. Kum ha kane ka por, namar bun kine ki riew rangbah ki longkmie kiba la phone ïa nga. Ki ong ba, Bah Dengpep, Bah Dawsumi, wat la ngim lah ban poi lang ha kane ka meeting jong kane ka sngi kaba mynta. Hynrei ngi don ryngkat bad phi, ngi don ki kam kiba ngim lah ban kiar, ngi don ki kam kiba ngi hap ban leit, kim lah ban kiar. Te Bah Dawsumi, wat la ngim poi ba kane hynrei ngin ïai don ryngkat bad phi, ngin ïai trei shitom ryngkat bad phi. Te nga sngewbha ban ong ha khmat jong phi kane ka por ba wat nym ïa duh jingkyrmen lehse ngi don tang katne mynta hynrei ïa ngi ïa ngi shakhmat, ngin leit ha la ki jong ki jong ki shnong ki thaw. Kumba la bthah na ki leit ki riew rangbah shakhmat. Ngin leit ha ki jaka kiba phi wan, ha ki longïing longsem, ha ki bahaïing hasem, ngin pynsngewthuh, ngin ong to ngin ïa trei shitom. Namar kane ka MDC election. Bad na ka liang jong nga nga don ka jingsngewskhem bad ka jingsngewkmen naduh ba nga la rung ha kane ka party Congress. Namar nga i ba ka dei tang kane ka party kaba don sha ka jingkyrmen namar ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh ba ngi i ruh ba ha kane ka ri ka jong ngi, ym tang ha ka state jong ngi, wat hapoh central ruh ngi la i ba ka party kaba lah ban ïaleh pyrshah bad ka party kaba lah don mynta ka leh pyrshah ruh ka dang dei tang ka party Congress. Ba don mano mano bad ngi ngeit skhem ruh, ngi la ïohsngew kumba uwei ruh ba la kren mynne ba ngi don ka jingkyrmen ba ka party Congress ha kawei ka sngi, ha kawei ka por kan sa wan biang ha ka bor. Te nga sngew ban ong ïa phi ba phim dei ban ïaduh jingkyrmen. To ngin long kiba ïaishah. Namar teng teng ha ka jinglong briew jong ngi teng teng ngim lah shah, ngi shu i ba ka jingshongshit jong kiwei kiwei ki party ki ong nangta, ngi leit nangta. Ngim don kata ka mynsiem ka jingïaishah, ngim long kata ki briew kiba long patient ne to. Ngin long kita ki briew kiba ïaishah khnang ba ha kawei ka sngi ba lehse lyngba ka jingïaishah ka jong ngi ngin lah ban ïohi sha ïa ka jingkyrmen bad ngin sa ïa bat ïa ka shisien ïa ka bor.